Boy ni kilat kelenti kumbang ila ban nadu mesyua mo bakalong baik ba kani ka unnecessary spending ni jongi ila yo ban kertil ya ka ni ila yo ban te la kam ya ka marabang ni pipet gini budget session ke bla ada ke jongi ru ki sessions bla ada ke jongi ru le ka sin ka peningkong ka bangi tam ka pisa man ya ka jing pelut ke jongi ti ka lat kelenti ka la don yani ti ka jing kerpat ka jonga kumbang ila ikram du menne ka lombang isu ka up kelenti baik ka sarkari kan pelat ia ka share ka badai jom ka district council hakapor ka babyang hakabadai por nang bangin yo pan pentulun ya ka kam but kidon ka tu ka ni ki bangi ha pan yo pan ya kran chu ka DCA department ka bede ki kam ki bangi la pan jana ni bangin yo bangin ya wanra shu ta ka revenue ka ba khambun sha ka bede ka district council andai na kalian ka jongi kumba kilai i hi kini hindri bunai ki ba dep ni la yo shisha man te la kam ya ka jimpulut kuput jong ka district council